ya ro ya utrai ko himen ko para ba yid ha utrai Jesus Christ ngai ku ble ye pi baro ha ka kerteng jong Jesus ai ba pindup shem jingsu ke jingin ke jing koi jing kia da ka tin ka ba ngasam ye pi man kasni lemba ke ne ke jimpen kare Pentecost ai ba pindup long ki Kristan ki ba kam janai ai ba pindup kalalong kumo Daniel kumo Joshua kumo Moses ai ba pindup long kumo Elijah ba Elisha dap daga jinga bat ka jimpen sle ka jongamen siam bakuit hakim gasem hakim lang salang hakabalang yanda ngilalai luina baro ka jinge jongi ngakarmen be yan sami bon ginangyala hapadeng jampi daka ba gi dia ka tino bale daka ba komo ya umen siam bakuit hagenegasni kaba laipo jonga jimpen kare jongi naga bendagasni boram Pentecost ngalakwa ban puson rengga batpi na ka gospel jongo ya anis kabasau shipo gospel jongo ya anis kabasau shipo ujisu lapai ketin bapinda datte ya ka jingai uble bad ude uye ubapan jindi napi pinjin dalapan na u bad unai api ya ka baim bapinda tip ya ka jingai uble bad ude uye ubapan jindi napi pinjin dalapan na u bad unai api ya ka baim ko himen ko bara kane kalonga benda jonga gospel kabakaran syapang kajingya karan jongu jisu bad ka kindai Samaria bad ha kajingya karan jongu jisu bad ka kindai Samaria ujisu udang yalam yeka syaka bor jongu mensiam bakui udang penitu yeka syapanga rukam traikam jongu mensiam bakui ha kajingim jogi beryu ngi barong itip ya kajinglong jonga kindai Samaria ite bauji sulang ap kanang ha kane ka pukri jongu Jacob banya kendo ya ka kindai Samaria nama ujisu ulayoi iya ka jinglong kuit hapo jonga omde kumba peit mangi ladangi peit yaka ngi kot yaka kindai basniutam Henry haba ujisu la ap yaka badula peit yaka ulayoi yaka kindai kabakui shalenda jonga jingim basniu jonga ujisu ulayoi yaka lawe kabaparnai namar bale kaneka kindai kamshim ladon jingtip shapanga bo kabala ban taut maya ke jingim ga jonga bona padeng jongi ngirongi im ha ka jingim ha kabam pat snabutu ba shampang ngidon ka lad ngidon ka lawe kabakam parnai banya kabam menta lese don na padeng jongi ngiba im ha ka jingdum da ka jing sosi daka jingto jingkaromen haba peit ya ka jinglong jonga jingim lesen don na padeng jongi ke ba im haga jingla rai nama ngimpat yo palat ya ka jinglong ka ba menda jongi ngi ha banang ban peit palat ya ka jinglong ka ba menda jongi mano ba yarap yangi ban peit palat ya ka jinglong ka ba menda jongi bade ujisu lemba umensiam bakoi kane ka kinde kamdon jingermen kala raikut ban im haka jingjot bad ka jing sosi haka jingla rai kam shimla dan lad satya ban pusone ye palat ya kabakasno mangasni haka jingim chonka namar omdon batarwa yaka kawai pat ka lindi kawai pat ka lan kawai pat ka jingim listen na padeng jongiro don bon gibrio ki ba im kumni kum kene ka jingim ngilaban kot jingim baya
ngidi ya ka bayap. Ngisa ha ka bayap. Don jingim shu ha ka kabangat ngidi. Don jingkar men shu ha ka jingim kabangile. Don jingkar men shu ha kabangi perkat eye. Barabor ni poi syaka jings ngau kudlat. Kalau tong na kene ka bun snem lese. Kalau di na kene ka pukri, bun snem ha ka jingim jangka. Kene ka pukri, kalam ka pukri bamdon jingim. Kene ka pukri, kamdon la, kamju ai la dia ka bantui shabar. Kano ka kabam sya bantui shabar banki kinumla bandon jingim. Kino ki beriu bam ai lad ai ti yalade. Kino ki beriu bam pediang ye ki we, bam shashkor ye ki we, bam kongo ye ki we. Bam treban kerla ka bamud kilong ki kum ki kenja bam don jingim ngitip syapanga duriau bayap ha Jordan bat ki kapur jongka Israel ngitip ya ka jinglong jongka ne ka duriau bayap bam don jingim ha ka ne ka duriau bayap don toka don kino ki kinja bayim kilaban hakane. Namar bale kane kaduriau bayap don kino kilan balaban pinmi shabar. Kipediang ya ka Henry don kano ka wa kabamina kane kaduriau bayap. Te ka kelalong ka bayap. Kau himen ko bara ngilaban dong kane kalong ka jinglong haka pareng lese ngilaban dong spiritual stagnancy bon ki kristan hakene ka juk ka bam menda kiyai lemba kane ka jinglong don jing sei so ye haka jingim mensiam nado ka por yo baptisma Tang kawai ka jingkal la kadon hangi ngila he la sana ka met ka pat. Lese ke shniu jongi kala kam li menda. Lese ke ka kala ya ka jinglong jonga snido jongi. Lese kam kor ya ka tin ka telit ka bangi keren. Lait no ya ka ne don jingkal la ha kum kini ki beriu. Manga ban mapi ngila ban long ki beriu kum kini. Ha ka spiritual stagnancy. Don jing say so ha ka jingim mensiam. Kadau kalong kumba Jisu. Ngimpat ya ka jingai jangobale. Kaya kadau ngim ha ka ne ka jinglong spiritual stagnancy. Bale ngim ha ka ne ka jinglong don jing say so ha ka jingim mensiam. Namar bale ngimpatip ya ka jingai jong ublay ha ka jingim jong. Bahat kumjuru ngimpatip ya ka bor bamayan jong ublay ha ka jingim jong. Bon ki beriu ki im madla. Ne ki pelong yalade madla. Kim shimkwa ban pe jingai Kim shimkwa ban wad ya ka jingshisha lada wan terwa ya ka jingshisha ha ka jingim jongi ngiong ngam treben pediang ya kani namar ngikelalong kiba modlo ujisu pat utarwa hangi ya ka jingai jong uble kai ka jingai jong uble kalong kabor jong umensiam bakui ulong ka jingim ka batimai
Nagatagadaw Jisu on pinjindala pannavu but onayapi yaka bayim umensiyam bakuit ulong ka bayim haka jingim jogi omdeshu bayap ngi habanang bredlo ya baro ki kam bayap u Paulus bakuit haka shiti shak Romans uang kadon ki kam kinja do but ka kinja mensiyam ya ki kam kinja do kalong ka jingiam but ki kam kinja mensiyam kalong ka jingim ujisu tarohangi yakane ka jingim uikwaban yalam yangi shakane ka waduit bayim living water waduit bayim balong mensiyam bakui habon ki jaka haki ketino bele nginsanang yoi ujisu keren syapang bayim yan sa pintu ya ka bayim halor ki bat trang ki bangay ngako ban kali kane ka kende Samaria hato kala kongu ya Jisu hato kala trang shisha nagabenda kane ka hoy kala trang kala snawutu yang ka ka bakadang di hado minda haga jingim jonga kam shim lala ban pensei soyaka kala yim haki kam bayam kumba o Paulus bakui kala ngop haki kam bayam kala di ya ka bayam kata ka ka bakala di klam shimla seiso kiye kita ki bayam ka bangidi ki brio ki ba trang tangga jings ngau ba jangga perte ki bangop haka jimbrai ka do katno tiliki hingga sem ki jot namar kane ka jimbe ya ka bayam ngas ngausi namar ngala treslem hagne ha ka rikasi ka jingim jo nga baro kawe ngala IT nagabenda katain ha ka rikasi nado ka porbangalong lindo pag natibya ka jinglong jongi katno tiliki hinga sengkila jot namar kibe ya ka bayam jingauria ka kiyan jingkelim jingshat kalai veye pa ngi bujili yake beryu ngi bujili yake beryu kumpangi bujili yake jain yake sopti chungi bale namarba ngimpat snautu yake jingai chungu balai ngimpat snautu yake lawai chungi ngimpat snautu yake jinkar dor jonga bayim kaba ublay ulaban tarwa hangi balaban pentuit halo chungi yake jingai Pek ko himen ko para haba kane ka kende Samaria kalas ngauto ya ka jingim ka ba kalayim kalang ka basiniyo kalang ngop shingop ha ka jingauria bat ka jimbrai ka do bat kala penchot ya ka kala pillarai ya ka kala pinkalag ya ka na ki himen ki para jonga kala trang dik dik ban late paino shala ki jong bat kila kongu ya ka kila snap ya ka Lese don bon nampadeng jongiru ngis ngongia haga jingim mensiam jongi haga jingim riniam jongi haga jinglong lindo jongi haga jingim kristan jongi ngiru ngidi yaga bayam ngisakut haga bayam henre ujisu wan terwa hangi kadon ka bayim kalaban tuit halo jongi halor ki inga sem jongi lese ke jinglong jongi inga sem jongi kalong kai inga sem balaya omdon jingim ngimju aye ngi pediang be ngi kijit be henra ngimju terwa penban eye kababanangi ngi bam ngi di henre kai kabangi terwa naga benda kabalang kadon eye kabangi terwa naga benda ki inga sem hato don kano ka jimba kabam minangi light no ki jingsuniyo ko himmen ko para ngamshim la on bangi barong ilong ki basinyo henre ki don bun ki dak ki shin jong ka jingsuni hapo jongi ni don kamban ngabutu deina kene ka daw kene ka jimpen kre naga benda kas ngi borom pentakos kalong kaba kordor shisha naga benda jongi baro ngamshim la yang hakama jombi dan banong ngalom bajanai henre ngaru ngas ngautu hadu katno ngadon hanga yake benda ba per kalong ka kenja bayam ki kam bayam hanga
ngadon kam umen siam bakuit ban venglud ia ki kampaya ngila puson hakini ki por haba ka wan tuit ya ka haki kindo bat rekiang hangda lastang ban yo jingim ngidon bon ke benda haka jingim jongi kabalong ka berkiang sha ya umen siam bakuit wan hiar halo jongi sha ya umen siam bakuit ban trekam haka jingim ka jampi ngindup long ki beri ki batumai ngin mare ngin yo jingim kum kene ka kendai samaria kala yo jingim kala mare kala yino ye ki kam sni baro kala klat lu dia lade but kala dam da ka jingkumen but kala leit yala ngidon kam nong yala ngila ben yo nong yala habaki long ki badap da ka boro men siam bakui lengkum da ladang ngi yem ban yala kalnum kata yano namar naka donod bayap naka jinglong bayap naka kinjo do kalaban mi tangi kinja do yakive kamla banai jingim yakive naka jingpahu naka jingroy naka jinga e kabadap naka donod chungi ngila banai yakive ro jingim ko himmen ko para tolong ki ba ai jingim ko long ko me long ko pa tolong ba ai jingim yakive ko kun samla bai tolong ba ai jingim ya kiwe omde ballong ki ba kijit ya ka jingim chung kiwe inam duai utrai un sa ai jingim yangi ko jis bai itrang ya me melong ka poliu jingim ka ban ai jingim yangi ai kan mi nangi ai kan ang kersoi nangi ya ki poli ke batemai dak da ka bor jong men siam bakui pensoleno ko Jesu hake benta balayap chungi gidi ya ka bayap bonsi panggil kalalong ki beri bayap penimbiang yagi tau temai yagi lemba ka jingte se mensiam bakoi halo chungi kerku kotrai pensole igi kotrai da ka jingit ka jome ublei badon bor baro un kerku yapi un pensole yapi un ai bor yapi da ka jingit ka jomu upa badokon Bado men siam bakoi. Amin.